Phi dei ki briew Khasi tang ba leh leh dak duh ne leh pynjot ïa ka jaitbynriew jong ngi leh. Phi don ha ka bor leh phin kheiñ shuh ïa ngi he. Phi don ba ha ïing rap phi leh. Te phi ïa ka jaitbynriew jong ngi. Phi dei ki briew Khasi tang ba leh leh dak duh ne leh pynjot ïa ka jaitbynriew jong ngi leh. Phi don ha ka bor leh phin kheiñ shuh ïa ngi he. Phi don ba ha ïing rap phi leh. Te phi ïa ka jaitbynriew jong ngi. Lada phi long kiba Siak kitu to u lai de lai, siak. Ka jingleh ka pulit haduh katne mo. Kane. Lada donkam ïa ka suk ka saiñ hapoh shnong ban kem kiad, ban kem drok, kem nongtuh, ki pulit kim don por ban wan paidbah. Lada donkam phi i ba ka don ka jingjia hapoh shnong Mawryngkneng ki bnai ki la dep, ba kawei na ka ïingmane ka shah thang hapoh ka dong Pomlihir, ba ki tymmen basan ka balang ka shnong ngi leit ngi complain sha ki pulit ban ai ka jingïada ïa kat ka ïingmane ka shah thang ban kem ïa ki briew nongkti, hynrei shi bnai ar bnai ki pulit kim kem, ym don hi ruh ban ai ka jingïada. Hynrei ka mynsiem ka long ba katba ïa kylli ki mynder ri bad magistrate, bad head pulit, bad SOT, ki wan ban patrolling, ban escort ki, ka dei ne ym dei? Te hangne phi i ba kum ki nongshong shnong ngi dei ban sngewthuh shai. Da ki shu sngap ban shong ha ïing, ki shu kut tang ha dukan sha, ngi sngew ba ka biang lut. Nang ngi la mih ha ka kam ban ïatrei ktah phi i ba kum ki trai ri trai muluk pleng mynta ngi la long tang ki mraw ha la ka jong ka ri. Te na kata ka daw, na ka liang jong ngi kum ka shnong ngi ai kane ka jingbit. Namar ngi sngewthuh ba ki trai shnong jong ngi ne ruh bun kiba ñiah kali. Ki na Mawryngkneng ki por ba mynshuwa leit jan baroh ka thliew ïing ki dei ki driver truck. Ki im ja na ka ñiah kali. Lehse ba u kpa u dei driver, katno ngut ki khun.